ngasngeu kumba la kala ka perthai jonga bale ya phi kumta philong i bakar pangtam hakaman siam jonga tongin ya long shwa kum shiparlok phitip nga yet ya phi hato phimpat la ne ban long no ibayet jonga ngaru nglap diang ya phi ban long kum ubait jonga wat lada uslap ujur nganam eno ya phi ngashnya ya phi wat phi le traino shabar jila wat klet yanga mdon da ki wei banga yet lai tang ma phi ngalawan phai ban pendep ya ka jingkular ngadang ap ya phi man la kasngi phimon ban long ka banta jong ka jing im jonga hoi ngan iet ya phi junom